Naka jingklat no jong Dr. Donwa Ditwilson lapang haka janmi jong kakat tarik nai luar arjar pusan haka sengi kababut kata kakalai tarik nai luar arjar pusan naka liang kinong mi kman kiba naka sengsan hima ba per kilai poi hayeng sa uni rongba kabudan hala chumya ban penpa ku jing solem shaka yeng kasem kajong u haka jingkren bot ba Meral Bon CM MLA kanong po constituency uloong bau Dr. Didi Lapang udai ubriu bam jusyong thai nakakam bat penpau bat don kipor uklet ru yakayeng kasem bandan bat kipai ba Kapakongsan kalong baki umahe udai ubriu bam jusyong thai bantri nadu ba ikhithia kamrang ba jom sum pule bible yagendu ubriu 24/7 Ijudan hasanda badi haki betta ba per haki jinglik tur ban sakri ki pai ba ka jingkai ka ba kongsan ka ba ni yo tolong ba ka jing IT lut ka jum I ya ki pai ba iklet ya ka ying ka sem teng tang nam pai pai ba iklet na ka ta ki bun ki kam personal ki kam simet jum di IT dedicated but kani ka reflect la ni ka pausna ba ka bala pelong I in job hasil kanti Yele election kendaisin irem cisin harusam kendais ba na kulai de prasin I job nte kapamut badon I ka quality ka ka ba kongsan ka ba kipat ba kita I ba isa yo e di kerja yang I ki bolong ki longdin ki bomot ki den jat mangi arngot hangne le ti di ki sambai ki jingthung ki bomai he pen long yang I ne mangi long ki mla ai ban klet ba quality ki jinglong ba ha bagi persang pun do menne belum mai ki nom lai kan belum ki persang ban sakri kan bala ka jing sakri ho ye poi ba ka de ka quality ka ba kongsan ka jo I ma he do go di lapang ka ba ke chai ben riu jong I hari boy ka ri khasi den dia ma he lapang bri tong no yalam ka them boy jong ga jela lalong labam smai chief minister sanse lari nong yalam jong ka north east apo bidon ha congress lari chairman jong north east congress coordination committee but kumju romba awal pau buat sedu ke national politics de kini ki reflect ya di long ke jong I long true leader ban sakri ka cai bendre ban ni bro ka bud sa pi ga ban himla ban klet ka banta ka kongsan ha ga de jing IT ke jong I ban mi kmat ya ga nong po ban sosu ka ban ngaliang jonga ismet ngamla ban klet apa kadon ke jing terwa ngaliang jong I ha ka arp nyong terik November jong ka snem argar kanyo benterwa ben yang kum kurtok na ka seng kongres ngam don kentin ben juba hakmat ba bubun haying sa jong I ko sherwood bong na suyam na marba kumno ngan pediang ya kane ka lengkor ka bakhya ka ni kan ding sngo begitu ke jing senia ke jong I yang kum sakri berit ben simti ya kane ka kam lari ke way na ke jinglong ka quality ka ba ai di kai yang hiru kumno bangin senia ya ke jingla bat ngaskumu ya gani bat bangi persang ban tre kat bala na ta ban pen dikena bangin sakri bahaya ka korupsi nang ba ki jinglong bo ti ke jing tre stong ke jong I ke jing biang por ke jong I na ko ta program bo ke jing snourit ke jong I bat ba I jusneng yang na ka por sa ka por ba mdude ban kan het ye noi mdude ban kan hit I officer they ban penidai perlok I officer they ban nang ban keren ban kirang ba slong ba ta kita quality go bon ko sakri ba ka penlong yang ngaru ba numla ban klet ya kini kai ke ba I la kai na tu hajar lai saneng ter adu ban yo ya kan kalat ka ba ikrku ai ka blessing bangan yo yang election but ba hadu mentanga ngalong ko ngalong ko de jing krku jong I pengamla Angling don lang na kaliang dungar Yamili do kanong po constituency Ba Charles Marangar di Yamili na po mau di constituency Ba Kermen Yuria di Wini alumni po jong ka Rihoy College ka college ka bay mahe ila seng na lumos na ni don ban snow ya ki parang song snong di po ka tem Rihoy ban kumju ya ki nong song snong jong ka nong po constituency nila yo ka jingpun snow na ki katu ka ni ki dari orang ba ki long kumi ki samla ha ka bidi
bat kene ka benta ke jing pen snow ke jing ki ya ke jing snow lem ke jing ki alor ke jing khat no ke jong ima he doktor Didi Lepang menyang kemian kadon ru ke jing persang ban pen snow na kaliang jong ki nong song snow hakaba ki kwa ban ya don pentalang na ka benta ban ya snow lem ban i mar khamat ya ka met ke jong ima he de ki don shibun ki nong song snow ni jong ki ban ki snow ki ba khau kendong ki ba kham jangai kalentian ki bala shitom ki ban kin poi ha shlong de namar kata alor kane ka benta na don ni jing pendek ban kayin ka sem ke jong ki mahe lembat kin kirang ba na ka benta bangin tulong ya ka condolence prayer meeting apo Riboy College la shai men step apo khandai biji step ha ka tu bijaka ka baladon pa muatur jong i mahe Dr. Didi Lepang kemudian ka kampus dan ke compound jong ka Riboy College bat ni kerpa ya ki peran suksnong gi bat ni pan ma pro ba ka ying kesem bakila tha yingi ba kimla ban wanra ya ka net ki jong mahe cha lumpo ko bun ki kwa ki kin yo ban pe khadu i hang thi ki bomla ban wan hang ni den dei na ka daw jong ka jing bomla kiar juru ka jing la nang no karta ki nyaru ya ban khat bi na ban nik lang kam no sup ba ta ju por ba ya ka met ka basa jong mahe ban tep ang he shlong ha po lum jing tep jong la ka sen ji ha tading ta ka daw i so ban pan ma ya ki pranam song snom kham tam ki ba i ki ba thon ki ba burom gi mahe na ka them Riboy bro ko ina ki la he ro ju ha ka ba ni ka pa la da like ka por ban ya don ban talang la sai man step di kecaka kong ilong po Riboy College ha por kandai biji man step ka pamut ka di ka khat South Rik jong uliu panai September aga ja urusan de kung ka kung balap tha na gi kasem ki snow ban snow ni kani ba ni apil ni kerpat ru ya ki nong song snow ki bala ban ya poilang ha kani ka prayer condolence meeting Riboy College kandai step banyak pelaj por kan wan syai Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of